kubor hanega step kalong shipang ka alam u Khristan. Ka alam kadai kata ka baje ka baki bri ku jupuran kam ya ka. Hagaban kersiu tia yaki men step lane ban perkan mau yaki baka por ban leching lech. Kala day lane kala biang. Kata kadai ka alam lane ki kren ya ka. Kumba kalong. U Khristan lane ubangai ru udon ka alam kaban kersiu tia yu. Kaban perkan mau yu baka por ban kitia kala day. Kapor ban kre ban leching lech kala jan. Wapster por wang kishitish kino rom klana bakat lai de khat way wang. Bat ya kane habang itu ya gaya ba mentala dap biang kapor yangi ban kijot na kabayo tia. Namar menta ke jipen ka kham hajan yangi ya ka ba man ba ngi langai. Upor wang ba menta kala day kapor kabumut ba menta ka alam kala riu. Kala day kapor ban kino ban kre ban krum ban bit ban biang yila day. Naga banta kajing lej jongi. Ladang idang yuk tiasa habaka alam kelaring. Ngin sekendet hakajing babe. Balai ngam kendet naduk mene. Balai ngam ki habaka alam kelariu. Balai satang kajing babe. Lese pila ban berkat ban keli. Ke kata ka alam jong u Khristan lane ubanget. Bat kumno kani ka alam ka ring. Ini pet katugani hagani ka por ya kita ki balong kum kata ka alam nagabta jong u Khristan lane ubange. Ka banengkong ka jing roy haga jing tip lane ka jing start teknologi. Lagi pulih ka kitab Daniel khat ala nong khat ka basaw. Kong bon kinlong ba pet shane shatai bat ka jing tip kan roy. Ni sakhi ya kane kini sengi menta ka jing tip ka jing start jong priu kala dar roy shishasha. Laringi pai ka liang ki telefon kini ki apps jong ki mobile phone ki computer system pinyo I hadu kat no ka jing roy start kala roy hadu kata-kata hari ni sengi ba menta. Mensuangi perkat batang ke komputer baka Google kalapiang rementa ngi layo sngau bami sakita ki AI lane kita ki artificial intelligence haga baka jing start kini ki AI kila kam start bani ki brio pai lang ki brio kila ban keli jing keli lamba kini ki AI kila ban phat rojing dro kini ki AI ki la ban phat le ki ba Kibriu kimla ban kot dan kibriu kimla ban sempang kipa kini ki AI begini ki AI dan kini ki artificial intelligence kila iga ban rap yaki kata kalong kata kajing start kajing tip kajong kibriu hakini ki sengi ba mata nata ka ba ar ka de ki jingja ba repair ba kita ki jingja mariang dan kita ki calamity ba ongkin parent haga gospel jong Matias kalau ba arpu sao khat ka balai hadu khat ka arpu pra la fi pule han tu pinyo I ka tin ka jong play kle thu pa ba ha ki sngi ba khadu kinjia ki chinjia ka ba repair kum ki namsni ki chumai ki chiap tham ka chingele makanti bat kum ta ter pule han tu ba ha bangi pet kini kila jia saudong jangi ngila sakhi lembaki news yang terjengki jumai ke bakak bat kebala nang jor ke banang mi kesngi kita ki cincia ke repair ki cincia mariang kita ki dam sniu ki bubun ki jaka kini baro kilong kum ke alam kila tiet bat kila yai tiet ban kesutia yangi ki bangai lane ya ki Khristan bat ki beriu hi baro par kebalai ke cietut Yeshon pat ia di paralog. Hagaju ke gospel Matias arfu salon non khat khandai bat shipau Jisu ong ada kumta kin aino yapi hakshitom bat kin yapen yap no yapi bat pinlong ki blashon ki kin japan riu baro ana banta ke kerteng jonga ada kumta te shibon ki thot bat kin di paralog bat kin Yeshon paralog hani lo ong bon kin ya thot bat kin di paralog bat kin Yeshon paralog Nila sakhi ya kane hakini kisngi ya ta jing shon ka jing bishni
ya kata kecingnya di perlok kebajur bah kata kecingnya tot perlok hado bah kapenlong banyak syun wat si perlok ru wat banyak penyap si perlok ru kimsalia kesusi susu kalong bah wat haki balang ru katon kata kecingnya syun kecingnya tot kecingnya mong wai pat kani kalong ke bau belai usung tenat nang ta ke basau bat ke bakadu kalong kejiman kriat no jong ki Khristan hagaju gospel jong Matias afsal no khat ar Jesus ong te namar baka pop kan man bon kajing ki babon kan man kriat kani ru kani kita wei na kita ki alam ke jong Khristan susu Matias utho bahaki sngi ke bakadu kan kita kajing man kriat ke crowd jong ki babon wat ki Khristan ke man kriat hagaju shakri play yu ke man kriat no jong ki babon ki bangai Khristan ni kisngi dan syuk kata ke jimpan ki ban pule Bible ban tuai ban yaslok ban leje sang ban lap ya ki wei ka jingman kriat ka crowd kam dan syuk kata ke jimplu ke jing ram ban shakri blai teng la syuk leje sang tang ban pendep ya kata ka rugom kini baro kidai ka alam ya Khristan dan ayo bangai ka jingkhat kalong tongin kentit no nak bayo thia tong ki no jaj shwa bahkan dir kapor yo bengin babe junong bread no ekapop kicitrat jeswa shakri shirham yu try ya lab ha ber kesiu thia lam yaki weru yaki be yeng sam yaki parlok ki perjor go jangi dogin pen kre ilade naga benta banya sham bat utrai ulajan dongan tuai trying wana kamat jume go bor ban tuai naga benta kitu baro ke besngap ini ke kubor try ai bikin smutu ko toy ablay gini ka kdien ko jome atrai be ini kubor ko toy ablay shapang ka alam jong Khristan try kum ki Khristan kum ki bengai try be ablay ai bengin long ki start ablay jang try habang you ini ki baro ke jia so dong jangi trying you ta ki start ki tip jong ki brio ko bla roy ko toy ablay jang try you ta ki chia ki per ko toy ki bla chia but ka try what ki ta ki thot ki shun ki ti parlok try ko jor ki ni sngi try kum jo try liu ta ki man kriat no jong ka ta ki jo ki bon ko toy ablay jang try play ai ki ni baro ki long ta alam na ta jangi ko toy ablay ka ban long yangi try bengin kedet ban rio toy ablay jang try bengin ban kre ila de ko try ablay try na ma ka ta por jo ki shamban me kala jan ko try ker khui ki to baro ko toy ablay jang besngap ina ko bor ha ki ni ko por ka ta Jesus ko try amen